Narumpayu Newskum, ka channel nam daki padba, ka brill new terp. Unang ilam kaliang persya umukul sang ma ulapan pau, ka jinx ngos kem, haka Trinamool Congress TMC, mat ka Voice of the People Party VPP, man pen pau perthai bat say madan ye ki jingsya kenno, ba kani ka sorkar ka day ka ba perkhat tang yaladi, mat ki program ki balong persya padba, mat ki kam ki ba kalle bakala. Wada pedeng ke jingdan ki dukot kaliang persya apo ying dorbar tau any haka jela kala duna syaka khandai ngut hadin bau MLA bemarwai ke kongres na melim uba Roni Vileng do ula penyesok no syaka NPP usang ma ulo ong da ka jingdan ke TMC bat ka VVP kalabiang banyak keren ye ki jing bat ki jing le bakla jong ka sorkar haba jubab ye ka jing keli jong ka jing persyang ka NPP ban kenyat ye ka sul jong kaliang persya umentri rangba barim ulo ong kila bandan kani ka jing perkhat ka baki kwa anrei pinyo ipat bakal yang persya kasa hi kaliang persya kanungut kid khot kibangi dan hakal yang persya na ka TMC bat VPP kalabiang pura banyak keren ya ki kiba layo i menta bat ban pen pau perthei ya borok ki jing kenno ba pendan kam bakla ka baki la pentrekam wala kidan kata karukom sngow ka ba omsyai ka baki dang yai beteng henrei kila bakla pinsayo i hakapor kababiang bangin say madan bat bantat pajba yagi agenda beperkhat tang maladi ikam persya pajba kani ka sorkar ngakren da kabasyai bakumnu ya kabor lapendan kam bakla bat kabapendan kam bakla da kaba aidau na kabenta kabahakamet jang kajela ula benrap aba phai shiri jingkala hakasan perthai bala pau perthai hakajela usang ma ulong hakajing shisha kala dan ka jingkala kasan perthai hakajela kajingkala kasany perthai hakari kalawan haki house nem kiba klem ya lang bat ki jing kodor karukom sensya paiba ula banjur halor ka jingdan kam na kabenta ki paiba ban pek ngor yakani ka jingkala bathamai hakasany perthai bat ban pendan kam bhai ki hok da ka jingkit khli hakapor ba ki jed ekonomi khmat usang maul kantu ki paiba ban pendan kamru ya ka right to information RTI Act ban sei ki jing shisha shaphang ki rai bat ki kam ka sorkar ula kadawru da ka basyai halor ka jingdan kam bentok ki halor ka jing thum ya ki consultant bat ki wei ki jing thum ki ba jing mentoy ya ki wei pin sang ngolinggo bakat nungut la thum ya ki consultant bat manu bayo jing mentoy nakini ki consultant ula bo ya ka jingkli kumta dai ban wat hi daladi wat manu bayo jing mentoy nakini ki consultant karukom thung ya ki bat kat no ka pisa babun bala pendan kam benrap usang ma ulpan pau ka jing ngos kem bakal yang persya kan le la ka kam bat ban pen pau perthai ya ki jing le bakala ka sorkar ulong baka sorkar kam la ban peteng bat kani ka jing bamsyai bat kal yang persya kan le ya ka kam ban pen pau baka te ka jing kit khli jong ki halor ki kam baki la le dangshen philayo i ya ki kam bayadai bat udoyong ka badai ka khana ka baphala borok ki kwa lapin yalam rengkat lang ya u ne em sakalany bah khamat haba ong bakasan perthai ka dei ka kam ka ba ula benrap banji iki parlok ki badai ka dei ka kam ka bahap ban yakun man la kasni na ba kusu upen shay man la ka arphunyo into hinyo ni ki politician ngi hap mat iki ni ki jingale hakasan perthai ka bayatan telai